ngapdes sobai pi ki parlok ki bistana pun pej ya ketika video ha ketika channel kumba ki pej ba kilap community paulilan si unsa yo tap ya ka kol ka bringkong naka club Inter Mami menta kal urlong ha ka jingle kai hapdenga Inter Mami percaya cross azol ha ka group stage jongkal likop menta ka step ha ka jingle kai kalong ka itnat ba namar bro artliki club ka jingle kai kalong ka ya kaj ba android dai ha ka minute ka sop ka Inter Mami lingbau ar tailor kalayo ban penki ya ka jar ka badingkong hendroi haba one pai sha ka kalamit ka cross azol kalayo ban penpai kala ya ka shikol jong ka club Inter Mami lingba u atuna haka minute ka ban ndriu posan pai sha ka jingele kai ulian LMC baru sajo bosquit kibadai ke rangele kai kibadang susoi mentaka samoi na ka club Inter Mami kilami madan hak kalamit kum ke rangele kai substitute haka ba usajo bosquit ulami madan haka jaka udi ruis haka minute ka basan pusau kadba ulian LMC ulami madan haka jaka jong ubi kremashi haka minute ka basan pusau haka daga jingile kai kumbaki pajba kilap pilinti ba ulian LMC unsa yoban tap ya ka gol ka banikong na kam ka club Inter Mami haka jingile kai persya ya ka cross azol mutaka step bat kade kala urlong hadin ba ulian LMC ulayo ban tap ya ka gol penjob na kam ka club Inter Mami kata shwa ban waino ka jingile kai haka minute kandai po plus sau ulian LMC lengba ka free kick ula ban tap ya ka gol penjob na kam ka club Inter Miami bat lengba kane ka gol ka ulian LMC ula yo ban tap ka Inter Mami kala job da arla iwe persya ya ka cross azol ka bre ka club na Mexico te parlok tang ki kubor ngangai pila sautu ngin second du ha koi pat ka video kublay shibun